Kumba khyndai ngut ki mynsiem briew ki la khlad ha shen, palat 20 ngut pat ki dei kiba la jah noh. Kane ka dei kata ka jingshlei um kaba shyrkhei bha bad kaba ym lah ban mutdur bad kaba la jia mynta ka 8 tarik u bnai July u snem 2025. Ka la jia hapoh ka ri Nepal bad kumjuh hapoh ka ri China, ha kaba kane ka jingjia ka jia hapoh border. Shah ktah jur ka ri Nepal bad kumjuh ka ri China, ha kaba ki paidbah ngit-lyngnget ki la kyrkait ki la lynñiar halor kane ka jingjia. Ki kali, ki ïing, ki trok ter ter ki la shah rat naphang ha kane ka jingshlei um. Kane ka jingjia ka la jia ha kata ka wah bah kaba ïaid lyngba jong ka ri Nepal bad kumjuh jong ka ri China, ïa kaba la tip kyrteng kum kata ka Bhote Koshi River. Kane ka wah ka dei kaba wan artat napoh ka ri China, kata na ki lain Tibet bad tuid pat shapoh ka ri Nepal. Kane ka jingshlei um ka wan hadien ba ther lynter u lap bah bad kumjuh ruh ka jingpra jong u lum thah, ha kaba uta u lum thah uba don ha ka lain Tibet, naba jur palat u slap, uta u lum thah u la twa bad ka um ka la tuid beit beit sha kane ka wah. Bad kumta ka jingbun jong ka um ha ryngkat kita ki thah baroh ka sa pynlong ïa kane ka um ba kan ap phyllung bad tuid beit beit sharum kata sha ki lain Nepal. Ka ri Nepal mynta ka la syrtok hi khoit hadien kane ka jingshlei um, ha kaba kita ki khyndai ngut ki mynsiem briew kiba la khlad noh ha shen ki dei ki nong Nepal suda bad ym don ki nong China. Bad kumba 20 ngut pat kiba la jah klep, la ïathuh ba bun ki dei ki nong Nepal hi, hynrei tang kumba saw ngut ki dei ki nong China. Palat 55 ngut ki briew pat la ïoh ban pyllait im noh. Bad na pdeng kita ki 55, saw ngut ki dei ki nong India. Katba kiba sah pat ki dei ki nong Nepal hi. Ka jingkieng kaba ïa connect, kaba dei ka lynti kaba paki paka ka main hapdeng ka ri China bad ka ri Nepal, kata ka jingkieng ïa kaba la tip kyrteng mynta ka Metteri Bridge, kata ka jingkieng mynta ka la pra phum. Kumta ka jingïaid lynti, ka jingïarung iwei iwei hapdeng ka ri China bad Nepal mynta ka la kut. Palat 200 megawatt ha kaba ïadei bad ki lain light ka ri Nepal bad ka ri China mynta ki la duh noh. Naba ka jingjur jong kane ka um, ka jingjur jong u slap ka la pynkhyllem ïa ki post elektrik bad kumjuh ïa ki jaka ba don ki transformer. Ki bor ba dei pynïaid jong ka ri Nepal bad kumjuh jong ka ri China mynta ki dang ïatrei beit shait shait ha kaba ïadei ban pyllait im sa ïa kita ki 20 ngut kiba la jah klep. Ha kaba ki la ïatrei miet la bad sngi ban wad ïa ki briew, ban wad ïa ki lanot, ïoh lehse ki don hapdeng ka jingjynjar bad ïoh lehse ïoh don ruh kiba la khlad ha shen. Bad kumta ki bor ba dei pynïaid ki dang trei beit shait shait.